Light salit biangsa sisin u Presiden Jokowi Amerika u Donald Trump na u kuli haga mit jong ngisajan kat ba udang syong bamja hapo jong White House jong Washington DC. Syak kena balak bandon jiade uni u bru bala temu ban set yap ya u Donald Trump bat kibor sensar jong geri Iran. U bru bala syak kena bat u bala yok ru ban kam da ka FBI u day u call Thomas Allen Lai Po Wisnam u badai napo jong ka Toran California jong geri Amerika. U bala set haga jingjngai kabalong hadu kumba san po yat ya u Donald Trump hanrei ula deno pat ya u sipai pahara jong u Donald Trump u bala pongru ya ki bulletproof but don bok syam la mensau u Donald Trump ula habban kenriak no marmar hadin jong ka jingsawa jong ki kuli naga jingtmu ban set yap ya u haga mit jong ka sngi sajain ka arp santrik jong menta ubna yayong kani ka jing set kuli ka bawan na bar jong ka jaka ka badon ki jaka bam jong ki nong thok kut khubor bat ki senior officer jong geri Amerika kaladon hadu kumba san hadu prasen set kani ka jingjia ha ka te ka jaka katkum ka jethu jong ka CBS News u Donald Trump ula ong ba ula shu antat ba kani ka la bandai ka jing terket ban set yap ya u hapo jong ka White House kat ba udang don ha ka jingbam jamit ke jong u shu ula ong ba shu don bok ba uni ubri ula set na jengai namar ba syam la yolat satya ban rung sapo namar ka jingdon ka kinhun yada ka beri jong geri Amerika ngadap da ka jinglengo ka kraw ka jing kendit habang yo snow ya ka jingja ka bala ja yanga wat la ka dei ka kam ka berit ru namar ngam syam la mensawi kat ba ngadang syong bat ka kurim ka jonga ka Melania Trump bat ngalayo snow ya ka jingsawa bat ngalanang perkhat ba kari ka jinghap jong ki terbam hanrai ngalayo snow bunsin ya kata bat kata ka jingsawa kalalong ka jingsawa ka snow tenat ba bat kala don ru ka jing snapjar hangta bat ru ka jekhi jong ki bru ka syong bam hangta hanrai tang khala layo ban kem no pat ya uta ubru ubala bat suloi Nagalang jongka FBI kal ong ba uni ubru la siat ru ya ki officer ke bala pong ya ki jingya da kuli haga met ke jongki hanrei ula buri ru yala de haki ban siat hanrei la yo ban ai ke jia dano da ki bor ya da ki bari bat syam la don manu bala mensau hangni wat la ula don we u officer ubla siat naga dur khmat ke jong uru hanrei u khlam lei namar ula deng ya ka bulletproof haga met ke jong u Donald Trump lo ong bang ai kublai ya ki officer ke bala la ban te la kam ya ke kam go crow na ka benta ke ne jingma ke je hapo jong ka White House wat la uni ubru la bat sibun ki ter pen pthai badio ban set yap yu Donald Trump Henry lingba ke jinglap no je ke kunhun beri jong ri Amerika la yo ban khang lat no yu haga por ba ka don ka jing set kuli baro ke ba syong bam hangta kendit kelia sange ban Ukraine bat ki bru ke sedang ban linear bat perta dam sopo kumta u Donald Trump bat ka kurim ke jong u ka Melania Trump kila dam no sopo hapo ki tei ki jagabam khnang bakan long ka jeda bat kila mi no na ka tei ka jingja jong ka kamera bam tang hadin khindet minute daki spangut ki nong sha khot sngob ha ke bala hab ban buri ila de hatrai jong ki mi bam ki jong ki katba nagalyang jong ka kunhun bari jong ri Amerika kaliale bat uni ubru ubrasiat ha ka tei ka jaka bat nagalyang jong ki nong tho khubor ke bala poi ha ka jaka bam jamit hapo jong ka White House ke leo sngo ningkong ye ka jingsawa jong ki kuli bat la ong ba baro ki badon ha ka jingbam jamit hapo jong ka White House ke leo sngo lut ye ka jingsawa jong ki kuli Donald Trump lo ong ba uni ubru la set ye ka White House udai ubru badon ye ka jidai bat kari Iran bat ula le ru tang marwei ye ka kam khnang ba on yo jingtip da katanat sentiat jong kari Amerika Donald Trump lo ong ba kinu ki jing penlong ya ki jalang pat ba ne ki jingbam ja pat ba hapo jong ka White House kam long setia ka basingan kumta ka White House ka don kam ya ki kamra ki bakhlan ban ai ki jeta ki no yalam hapo jong ka tegri kumta ka ne ka kamra bam jamit ka dei ka bla jetang ru house nam sejar khandai spa prapoi
hagaba Presiden Ronald Reagan kila don ki briu ko la thmu ban set yap ye u haga tu gapor hanrei ul shuman sauno malumala u Donald Trump lo ong ba nga snow kum hadujok hadin jog jethu jog lat ai je da gi bri jongri Amerika ba u deban kendrian kloi kloi kumba kala ja hosnam ar hajar abusau hagaba kila don ki briu ki bala thmu ban set yap ye u kisipai jongri Amerika kidang tokit ye kul Thomas Allen life huisnam balada lap ba udon ye gejede ba ran kathma kan sanang jur susu nangni sekmat u Donald Trump ula syak hadu kumba san sini ei hadu mentah hanrei udang laj im wat hadin san sinru bagila don ki jing thmu ban set yap yu nagalyang jo prime minister jo ri India u Narendra Modi ula penram juri ye jing thmu ban set yap yu president jo ri Amerika u Donald Trump bar ula ong ye ri Amerika ba klade ban ai ye jiada ba byang bha ya u nelam u kraw jong ka perthai khnang ba kanom don ka nu guru jing ja ka snusi lani ka jing sha thombor jong uni u noyalam kumta ka ek ban ja lada ka FBI ka la pentikana ya uni ubriu ubala thmu ban sim ye ka jing em jong u Donald Trump tong nai ap ki wipat ki khubor ki banangwan khublech bun tat hadu bi kandu ha wipat ka video